Kipat ba kasnong umdap dumu, umdap rangi bat syakoi kuna, menhaka pusau terik risau hajar pulai, kilami ipat ba aban maramot ya kasurok balajat rathai hasilenter, katak nadu umdap hadu homer. Kajingle menti jengka sorkar ban penbha ya kasurok, kalapan shitom me kipat ba hakaret kawan, kajinglong jingman kasurok kapan jenjar, pen kordet sosat ya kipat ba, kamta me ki bapang ki shitom namar ladap tang ki thliu kisar la pralut ki mau basyang surok la kho ronglot la milut ki mau bahe bat kala pungdok kha kajinglong jingman ka surok kala pan siir ki pat ba bayat leng ba kan ka surok bat ka ap jingma e ki pat ba nadu kinong rab kinong bela ki khna skul bayat man ka sngi bat ladan ru ki ba kelon bat man saw bas niu palat ka surok kani ka surok na umdap ka bapanya so bat Isnong hakaput ke jela Asam terter hadu marman umdan marngar kabapoi hadu nongpo kadai ke district quarter hendrai la shule klat jagani ka surok deki bon telikisnam klempen bah. Kani kapor nga ai ka cingkublai ka ba karpang ya ki pai ba na sisnong jo kam dap demu dap rangi kumjuru ya kasno skuna ki blai kloi bani simenta ka bedai pakane ka kam ka bangi pan bahaya kane ka surok ka ba nadu ar pemer terter chadu dap kami lang ba syadu sya barnihat yang somra kublai ru hakajuk kapor ya kinagi parlok sang balang kiblai kloi ben snok ti hakane kapor ka kakti nongkong sap nga kublai nongkong baong ba nga yo lat hakane bunta nga kum presiden jong ka seng FKGP suku kuna circle nga ai kublai ya rumah snong arngut u Alexander jong ka umdap rangi Angelus Maring de jong ka umdap demu kibalatip ya ka kason jong ka snong ka thau kamtam ni uba chani cha bhoi kamai kaji ni im la kajing thung jing tap man ka sngi man ka mit man ka por ngi hab ya be kajin de jing thit khnang badiyo sa khnang bangin duksa baong bolong haki ba hajing hasem ki khon ki kti ki balai skur le staj du kani ka surok baong ba mar repair mar kano ka benta haduk menta kalenti hi ka baong bolong i ki bhoi chani bong im la kalenti ka banukong ngai khublai ru artat hakaseng jongka kakop kaba la benta hani jongka arpumer circle artat ngai khublai ru hagini ki lokchnong lok thau jong kani ka chnong umdap dumu umdap rangi ki bala wan ba pelaj por khnang ha kani ka bamenta ngi tre la kamon sobha kani ka social work ngi pen i ya kata ka jinya terli ngi pen i ya kata ka jing sothu ka jing ka jing chon la pai ba chnong baong ba kumno ngi hable kaba nangkong ngi hable ya kaba rip khnang ba upai ba chnong uthau kitip baong ngi kidai ginong ilam ngi kidai ginong ma nong chi ngi hap sedang na kabarit ngai kublai sibun kamtam karpang ya kini arngut ki convener jong kani ka benta kani ka surok PWD ba conven tangkat nehi kublai sibun